artli gisnio ki bomte ya ka jem gojungi bat kabala ban ktaru ya ka jem gojungi bat kamtam ya kita ki banget bat betul hapo jong kabalang kunju ya si kala bonlong yani ya si kala bonlong hapo jong ka jem gojungi hapreng jong ki artli ki beta ka bangodon hapo jong ni ka beta ini ki artli de kila bonlong ini ha ka jiat ni ti jungi de kila ban penlim dang ka jem gojungi bat kila ru ban penjot ban pendobor ya kecil bujung apa yang jo kajian nanti jungi hakini ki artli ki benta kabangin ya kerang po jung kapor kila ban penjot ya kecil bujung kini di benta ngan bata ya kini ki benta ka ba angin ya pe po jung kapor ta kade kata kade ka jing bisini bat ka jing bom ko ini ki artli ki benta ka ba lada don hapo jo kecil bujung lada don hapo jung kabalang kemut kani ka benta kan nomla bante ya kata ka jing bujung bat kala ru ban penjot senan ka jing ujung ha kata ka jing de ujung bat blai ati ni ka pot kan ni ya sha ni ka benta sepang juga ni ka jing sini kani ka bat kong ka bang ni plek juma po jung pot bat ya kani ka jing sini ladang ni pet na ka tin jo blai ni la ban sem ni ka benta nomor ba kani ka jing sini kam de ka barang sulong dang meno nene ka barang sulong ka barang susdang apa deng jong ka gm ujung kani ka jing sini ka don nadu meswa wa hapo juga Bible ni la ban sem kata ka benta la da pipe na po juga kring jublai na po ni kong Samuel no ba khat pra ada khot ka ba khat riu tatar do ba kendala pili lo itu ka khot ka ba kan no ba khat pra a sem to ka benta sem ya ka jinglong jo usol ba apa deng jo GMT jo usol jo debe ya ni ka benta la ban sem kata ka benta kai ka ba mi ka jing bisini na pedeng jo ni ki jong ka ni ka ka lenong jong Samuel ga jing bisini ka dei ba usol ba David hadian ka ba lawan na pedeng jong kata ka jingile ta ka thama ha ga gm go jong ki pedeng jong kata ka hima ga jong ki ngon ba hadian ba kilawan na pedeng jong ta ka thama ong ba ha ba kilapoi sa ta ka snong go jong ki lami penbang ka jing sini opo go jong ki nomor ba kita ki nong snong opo jong kata ka snong go jong ki lima kita kenteng ni betul apa jong ka snong ki la yaro ya kini kinong wan bangele ya kata khama bat kamtam usol bat duvet kumju ba kata ka jingro ka jong ki kalong ban pin ki skong ya duvet aga ya u usol ka pin kiu ya kata ka jing bitar nong ka jing bitar ya usol hapedeng jo ka jingan ti jo ka jing kata kalong nomor ba kente ki ro kita ki kente betul apa jong ka snong ki ro ki ong ba bat ki darwai ya kata ke jiwai ke baki yang ba usol penyap ya kita ki hajar hapo jong kata ke jingele andre udewet penyap ya kita ki po hajar ha kata ke khma ke baki don kani ke penlong ya usol bo undon bo unmi ya kata ke jibisni yo udewet ba omtang kata ke jibi hado ba uni usol dodon ni kata ke jimut ke basni hado kata ya udewet nomor ba udon nomor ba uyo ya kata ke nam ba uyo ya kata ka jingro na po jong kita kinong snong ba ti badon hapo jong ta ka hima ga jong usol kani ga ba pelong ya usol ba on don ya kata ka jibishni ya devet jisha usol ndi ban don kum kani ga bata hapo jong ka jia ni ba kum uslim nomor ba kani ga bata ka ba pelong ya usol jisha hadin ka ba de ban le ka thama de ban don ni kata ka jikmen nomor job ya kata ka thama hapdeng jong kata ka bata ka ba uyo ban job penban usol udon penban yang kata ke jinglong ke ba snil udon penban yang kata ke jinglong ke ba kabam itna kabam wara nam ta ka burom jong blai hapo jong jian niti ke jong namar ba habong kani ka bertare penba hapo uta namar penba hapo jong ta ka berta namar ba kita kente ki ro yo duet ka pelong ya uta ya usol bang bitar do ta ba ka jing bitar ko jong usol yo duet kakta sisa bat kada dunga hado tata ya usol hapdeng jo jiem jo kita ka jiem jo nomor kata ka jingro ka jong kita kinong snong jong kita kinong snong hapo jo ka hima ka jo ba udah isi hado tata yo debet nomor ba yo ya kata ka jingro nomor ba ukwa nomor ha ka jing long jo ukwa ba unjo ya kata ka jingro ka ba biang ukwa ban yo ya kata ka jingro ka ba penkiu u ban pendang yo David kata ka beta nomor ba u David yo ulong kam halor ya kata beta u usol don penban ni kata ka jing bisni don penban ni kata ka jinglong ka ba
kaba su tena ba su hun hapo jong jinglong ka jong u namar ba ha ka jia ti ka jong u kum iem kum so jisa don kata ka jikmi ti ha ka jiem ka ju ba kita ki breu ba kita ki nok snong kin a ka jinro ka jong u ba don ka jikmi ti ba un yo ya kata ka jinro na po jite ki the ba on ba kin pen khrau ya ka kerteng ju namar bu yo ban yale ba un job ya kata thma andre ba hapdeng ju kata ka jia ti ka ju don lu kita ka jik ba kumno ba bon pedeng jo ki ken ai kata ka jiro ka ba byang bhan ta ka jing pan u so mdon kum kata ka bata po jo ka jing ju udon pan hapdeng jo kata ka jia ne ti jo u habo wa yo kata ka jing mo yo ya kata ka bata jong kum kata ka jia ne ti jo u rika ba jo ni u sim de ben pan hado ka jing mo ka ba long na po jo sol ka de ka ba sni ba hado ba udon kata ka jing mo ban pnya ya de ben hapdeng jo ya ka jing mo jo u jing sibon ki benta la na puli to ya ka to ka nikong Samuel no khat phra ter la puli lo itu ki benta de pinsiam ba uni usol sibon ki boy thap sibon ki benta ka ba umot ban yo ban liam yo devet henry namar ba u devet udai uba ya ringkat bo blay u devet udai uba don ha ka ti ki jong blay sibon ki benta ka ba usol ulo umot ban penjot yo devet nrei namar bo devet don hak ti jong ble on mla banle dagi nu gi trek lam ni gi boy ban pendo ka ji mu so ba ha la re puli su chu e ka to bantare pinsiam ba on ba uni usol da pen be ya devet da ki khon ki ti gi jo bo on ai ba on so kha bo ja ji mu so ha do ka ta ka banta ka bo uni usol le ya ka ji ka jong devet da ki arti ada angur ki khon dokter wa ya devet knang ba unyo ban penjot ya ka ji mujung devet hado kata ka benta ka ba uni usol le na ta jong ka ji mujung knang ba unyo ban penyap ya ka ji mujung le si mujung apo ka ni ka por ngan ong na ta ka ji mujung le si ha ka ji ya ti ka jong ru lada don ya kum kini ka benta jong ni ka jim bishini yanore no le si lada ngim don ni kata ka jim bishini le si lada don mano kino ke ba don ka jim bishini ya ka ji mujung kani ngorong ngai phi kala ban kata bahaya ka jim ka jongi kala ban kata bahaya kata ka jingi dei ka jongi bat ublei kala ban kata sai ka jim ujung ublei lada kani ka jim bisini ka don hapo jo ka jim ka jongi kemot lada ngadon ka jim bisini yanore no kemot ba kumno ngan ie yaki nomor ba ka don ka jim bisini kumno ngan ie yaki ngan nang bangan ie yaki nomor ba ngadon ka jim bisini kata ka we ka ba jenjar ba hapo jo kecil mujung lada ngidon kum kani ke benta kemot kapan kelang bahaya kecil mujung lada ngidon kecil bisini deh kemno ngin insan ya kecil long mujung bat play ba kemno ngin tei ya kecil deh mujung ba hapo jo kebalang lada ngidon sya kecil bisini we kemot kebalang kemno kan san kebalang kemno kan ya don kata kecil ya stu jumut kebalang kemno kan don ya kata kecil ya trelang nanta ka buram mujung le kata di ba don kam ba hapo jo kecil mujung kabang don kam bangi di ban bu sedien lada don kum kini ke jing sini hapo jo kecil mujung lada don kum kini ke beta kama ba berat ya kita ki boro sedien nang ba ngila ban tei kecil mujung nomor ba kani ke jing sini bun sil kan penjot ba kan praru ya kecil mujung ya kata ke jing dei ke jing le kum balong usol hadien ke ba ni usol temu ban penyap hado ka bakot do kecil muju yo ban kata ba yo ban perjot ya kamet ke jong udivet da ka kti jo hado ka bakot do kecil muju usol yo ban le yo udivet hado ba udivet yo isman ya ta khet ka jong ba yo sensar hata ka hima ka jong hak ta ka banta ka jong kecil muju hi ha ni ka banta ro hak ka jem muju ladangi don ya kino ki banta ka balong ti basni o po do kecil muju bangi pe kmat ikwe ho nganam la ban jer ta ki bisni ki jongi hapo jin ga por ta ni scam ni suku ka jing bisni ka ba kumno ka ba ngila ban don hapo jo ki muji henre lada tung kita ki bentang ni don kemang ni ban wen no iya no ita ki bentang perkhat kemai ba kumno ngila ban penwan dor ya ka jim ka bang ngiem ba ublei ba om ta ta henre ba ka balang rum ju lada ni don sa ka jing ya bisni hapo jo ka balang de ba ki riungit bilang hapo jo ka balang kemau ba kani kanam la ban te ya kabalang kabang idon nomor ba lada don ke sini kemong mene ka jing et kanam don
ba kajingnya teli kana malak bendon ha kaji ujungi kana ba midon kamban don kamban perkat mai kaji ujungi la don kum kani kebata kana lada midon kum kani kebata kumno ngentei syai ka balang kumno ngentei syai ka balang lada midon sa kum kani kebata kaji ujungi midi masuthu ha kaji ujungi habang midon ya kebata kum kita kiriwe ba kum kita kiriu ba ublek la jiet yangi bengilong te kun jong bat ni dan kampung perkhat ha jing ujung berat gini kita borok nanta ka buram jong blek khnang ba nila ban ai ya ka ke bas tam nanta ka jing ujung ban perlong ru kaya ka jing ya iwe hapo jong ka balang ka bengidon hapo jong pon is kam yo gani ka bata kendia ha bai ka bata ka bongora hapo jong ka por ka bata ka ban kong bat ka bata ka ba ka dei ka jing bom ko ngu ka jing bom ko ngu ya gani ka bata la pipet ha ka ting jong blek dei kanigar kalau sedang nado kajing em kejong ka em bak adam kini ki beta la pipet nya po jok tin sa jenis semua la pipet itu ko beta klak bensin itu ko beta nomor bakini ki armut kilong kibom ko ngo yo ble nomor hapren jong kata kajing pensoy wa hapren jong kata kajing wan jong ubaman ba wan bi yaki ki klem ko ngo ba ki klem pendem khamang jong prai ki kloy ban ko ngo ka ba uta uba penjat ke jini joki iklo ko mu ka benta maru hangani ka jia ti ke jongi ka dan kam ba in perkhat ba ka dan kam ngi ba kumno in dan kam ban pin ko mu le dia ka jia ti ke jongi ka ni pha jini kamta jong ni joki ni jong ni ka em ba u adam kani ni ke jing sedang ke joki ka bang syam na po jong ka ting ke jong le ba tunton ni kata ka jing pin ko mu le dia hapo ke jong le bun sin ru hapo jong ka jia mu jing ka bom ta le angin orang sekumna nomor ba babun nomor ba kajiem kabang ni em teng kabang penjengai sanu ble nomor ba kadai kajing bom ko ngo ko jongi ha kajian ti ko jongi le sila ni don sha ta kajing thrang ba ni kum kita ki banget abang ni don kita kajing ke ba khrau kajing ke ba shisha po jo kajing jongi kemau ba ngin aila kum kini ke ta ba kendrung po jong kajim ko jongi ba arang pe chuchu na kiting dule ha kan tong ni kong petros ng ang puli ni kitiem ni kong petros kan mong ba ni kong petros kan mong ba ni kong dukot ka ba khatsaw ba ka ba khatsan ngan puli ni kitim ka puli kum ki kun ka jing ko ngo ki bom pen seriem ringkat kala dia bat kita ki jing kwa brai ba men shua ya kata ha kata ka jing bom tep jong pi hindrei kumba uta ubala khot ni pi ulong uba khuat tulong mapiru ki bakut ha ka jinglong jing emboro pi te kentien bata hani ngong ne ni kum kita ki banget ba je ke jong trai kam de su yang ni bangin long kum kani ka bata ni long sisa kita ki khon ki jong be ka je bat ka dan kam ni bam pe ko ngo ha ka gm ko jongi ba kata ka jing de ke jing trai ho kam de su yang ni bangin phai sadian bat ngin pet dang sadian ni kata ka bata jong ke jing jungi kum kita ki khon jong kata ki jing ko ngo kema ba klep na kita ki bro ke bangin le ki ya kita ki jinglong ki barem ka bong hapo jing ke tin jong le ka ba iya na kita nam wa nam kema su kita ki bata bro ka bangin le namar la dangi kum phai bang ka bata jong kata ka jinglong kabarem kamu kelaban ketak biang ini kebenta jong ka jingkok ngur hapo jong jing ujung ladang ni phai je dien bun sin ko perlong ni ba kata ka jingkok ngur ko jong ka ja no hapo deng jong kata ka jia ti jong ka jing ujung kadon kam ni ba ni dei ban per ko ngur ya ka gm ka jong ni na ta ka borom jong tra wa hapo deng kita ki boro ka bang ya ti dei kam dei yang ni bangin su ya halaka jong kamon ha kata ka rokom long ka jong ni kadai ka ba don kam ni bakumno yin ai ka burom suble ka don kam ni bakumno yin jiet ta ka kom ya ti ka jongi hang bangin ai ka burom suble wo ai ba kani ka don
hapo jong gaji mujung wat ai bakam kani kan don hapo jong gaji mujala da kun don kum kini kibenta kan ba bol sien kala ban pra ba ban pun dujat ba ban pun herdor ya ta gaji ya nanti kum kita ki bangi ha gaji man kesini aku jual orang pe cucu nak ting jong lei ha gospel jong yo nes kun ngo pra dikot ke ba sau pinyo yo nes kun ngo pra dikot ke ba sau pinyo ngan puli gini kikin jong no jar balong na oblei sha skor ya ka kitin sha skor ya kitin jong lei namar kataken pim sha skor pim sha skor naba pim long na oblei fi gani ko ta kitin jong lei ka okno jar balong na oblei sha skor kamut sha skor pin ko ngo le dia ha e ka ba oblei ong ba e ka ba oblei ukran po jo ji ujung kadon kami ni ban pin ko ngo habang ilong kita ti ikun jong lei habang ilong na oblei kadon kami ni ban pin ko ngo ila dia ha kajing lam ko jong u ya kajim ka bang im ho pi ye betal polis tu kita ki bomlong no oblei ndre kim sak skor ya kitin ko jong kim sak skor ya ta kajim karan ko jong ba katari ko bata ka ba ka banta ka bang indal kam su thu ka jim ujung ba kumno ini ban ya kata ka banta ko kom ko dei jong ko jim ujung kum ba oblei habang ni long ta ki kun ko jong habang long na oblei tama bang ni long ta ki sak skor ya kitin ujung ya ka e ka ba u ka ya ko jong jim ujung katari ko banta ka bang ni snow ko jing ko ta ni pai pat so jokop kan long ka ba sao nong ba sao khot ka ba nyo nomor kata dapin ko ngo ya di ha oblei henrei tu ile persa yo sultan pun ya no pi gani ko ta kemau ba preng jo gaji mo jui idon kam ban ko ngo ile di ha oblei kenang bagila banile persa ya tau boman pi la ding phai bi sa jrong ya tu ko menta ka bangi karan ni phai bi sa ka jilong jong ka em bat wadam ha ga jing ya linti ga jong ki kini kidai nomor ba kim pin ko ngo ila dia ha oblei boman ula ban tu ya ga jing ga jong ki ula ban penjot ya ta ga jing ya dei ga jong ki bo oblei hado ba kin da du ya kata ka buram ha ga jing ga jong ki kema ha ka jihan ti ga jing kema bang ni ban bo ya kata ka bata ha ga jing ga jing khnang ba nila ban jan sublei ba kumno nila ban yale ru ya ta bamana ka jim jing ladang do ya kini ki art lagi bata kama ba ka jim gojoi a kana mla ban san ba kana mla ban ai ka bata ka best tam nanta ka boro jung le kini ki art lagi ba ta awra apo jing ka porta blame ka khu nam ta jing ba lang ba scam ang namla mo ora sipo ni bata apo jing ka por re scam ta ni bata ko yarap ya ka jim gojoi ba kala ru ban ai ka jing kai ka ba khindia si apo jo ka jim gojoi ba kumno nilong ta kibaya nanti bat kiba snuthu ya kitin duble kum kita ki khun kum kita ki bange bat kum kita kibala je jong ble ten ko porta ni phaj ha ji boy bari ta na sa aki ha channel